bakipai ba ki kenduk jung man kasni bangi kat dinge dan po perthai ni mlalai kata ni kenduk jung kami yang kamsem kamshnong kamthau kani katai nani ka kapang kastom ngatai ki pai ba kin suthu la da kilek shakiyin jong kini ki amali ke cuba ki ai se kitu ki balaya mat kiong ba kila suthu ke ba de le ka next MDC election wat ngandai le mentat tambun kan nak le ni nomor ba kila ya mat lut kiong de atu kapor badang shongshit batsap jingwai so kumba tang kami ke parti ban penyo ke benang yo pai ba dala ya mat ya ke trekam pat ki suthu bang poi sei kami kan kinsai ke result jong ke VPP de hak MDC Hakmat jong fi ki pai ba kabri new trip Hakmat jong ki pai ba ke jela maklia ngadon ban jubab kumne ya ka jingkran penduk mensim jong iba penyai sing sim CM badan buram jong ka hadisi kuran kumne uong ba ipai ba nong kersian ke VPP ila ba belun menta ba ki kumthep ya ke VPP da ke jingsong shit plat ke jingrai pra Henry menta kim yo anong ai na ke VPP totip ko ba peniai sim ba peniai sim ba ki pait nong kersian jong ko VPP kim dei kita ki ba kersian ya ko VPP ban yo mentoy no mentahi nrei ki kersian khnang ya ko VPP na marba ki adep ya kani ya kine ki seng ki bar sensyar ya ke jela jungi ba kimla ban pen kiyo ke jela jungi ki pen hiador pen ban kimla ban pen suk yo pai ba nrei ki pen jenjar pen ban na kata dau ki mi syakmat ban pen pau ya lagi jong kesur ban pen rem ya pi da ka ba pen jopat ya ka seng VPP ka seng ka ba wan da ginong rim ki ba ni ki pai ba nila ban chania te Henry thi pat tang na mar ke jingting plat yo bal ka VPP kan nang khain nang nei sikmat na mar pila yo i baha ke MP ka VPP kala jok put na kata kadau pikwa pen herdor pikwa pen klop pikwa pen tronya ko VPP pikren pendu mensim ya ki pai ba da ka baong ba kinong kersian VPP kila ba be menta ba ki thebot da ka jing song shit jing rai pra bahana menta kila ba be ba ki hage jika ban yo pai da wai ha balik pan ki yo shu hage jika ba kisnong ki thau kan yo mentai kam yo shu kata ka jing du mentai na kita ki daong ka de ka jing la jong phi te ki du mentai boleh ba pleng ma phi ai da wai tang ban job election phi pen bha snong na thau tang ban job election nrai phim job election da ka min sim ka ba ong ban wan ra ya ka jing mentai ya ka pej ba ban pen wan ra ya ka ban pen lai ya ka pej ba na ka jing ban pen yo ya ka hospital ban pen yo ya ka doktor ban pen yo ya ka dewai ha ka jika sumar ka ba la ban pen biang ya ka jing ton kam pej ba henrai pisen syar pen ban tang da ka ba su ai bai de wai tang da ka ba su ai sentek tang da ka ba su ai jing mentoy ya ginong kersian la jong ka bom la ban long ba ki pai ba ki ba start ki ba lasdang ban start
bakin shu babeno tang sistem kejing ya lenti Henry tutip baki pai ba le nang ne shakmat wat ki to ki bompat bot ki bompat jide ko piru am kin wan shago pipi namar bahaga pipi kadon gonong rim bat kadon ya ginong yelam ki bakran nagum ta kejing pai ba wala da kimla ban padu ulong am Henry ki slur ban kren ki sai ka shong sa phi ya ka kamram ki jong phi ba pin pendep hok kada phi pendep hok upai bahi un sejid un sarai un sebishar namar hakaris nsyar pai bahi de upai ba u balong kli ya phi gidong nsyar te kadno ba phin pendu men sim ba phin pendu jing kermen ruam ni ki pai ba ngin nom shungop no tang ha ki siklimat ngin nom ngop shu e jing penting ki jing pendu jing kermen ki jing pen be ki jong phi ki bat ngani thu e phi ki ban phet na go bi pi ki ban mi na go bi pi ong ki dei tang ki to hi ki brio ki ba dang don ya gam sim ba kin leirung go bat go pi tang ban yo bat ya ga bor tang ban yo long nong elam tang ban yo election tang ban yo ya ke baki kwa ki to ki ban mi no Henry ha ki pai ba hiam ki ba i shisha ki ba kwa shisha ki jing kalaan kin nampat babe ke jing ya lenti ke bedang tang sistem ndrela da kin babe em kin babe pat ken anda haba ngila pen poi ya ke VPP ha ka bor mereka VPP kan namla ben le kumba kalakular kan namla ben pen wanra ya ka jing sok ke jing san ke jing mentoy ya ki pai ba ha kata kapor ke jing sababe ndre kumno ngin shu babe lang tang sistem mempat don ha ni phimut bangi dei kum gitu ki MLA ki ba job election nang tang sistem na ka kongres ndre live nai saub nai de join no bat NPP ha nalor bahaka por election ki yalap election ki keno ki kenta ki bain ki kho ya ka NPP ki ong ba dalele ngi ka kongres ginam le join bat ka BJP ginam le join bat NPP ha ki kren ki kho ki bain ki kho ki kren ki ba ki kentin teng teng suong ba kita ki bisa kan tho ki bisa kan no haki ki dang dei ki ba ba boleh begidang aja kai kita kidang aja kai ki bukin syong lang hagaju go bos tara dele begitu kim dei babaha ong mas ong sya ase ngangan man syong lang ha bos lasu ai bi si kenjat lasu kenyat be hap sya surok kwa te kwa syong bos por haswa pat election ka bain ke jing bain ka ba palat te nak kata kadang ong pi ko ba pen ya sing sim ko si yang beden brom wat no mendur ba pai ba jong ke jela meklia jong ki pai ba ki balastar minta bakin shu ngap no ki cha skor no jing kran pendu sim jong pi ka ba tang sistem jing ya inti ngin shu ba beno te ngasu kerpat ipi lada pikwa bo pai ba unyo jing sini ipi to de le pen i ki kam ki bo pai ba ula ben sini ipi ndai lada pikran kum nei ki kentin leong lada pi dang sidang ya sai san ya la ka jing tip ya la ka jing start le jongong ya la ka jing snow penak thli ki jong pi ong tangkat tahi kat bo pinang kran ba kata ka jing kran ju pi kanang bakla kata kajing keran jong pi upai ba unyo berbishar ba nalor ba pi bakla hang tai pi bakla sang neru pi bakla sang neru te nganom keran bon kentin kane ka sulong bai tangkum kajing pen pioneer ba knang ba ki pai ba ki belui ki pai ba ki ban wan join se PPP kinom du jing kermen mar kumba pi pen du men sim
nrenga pat ngawan ban penyo sim ki bakin nam snap i jing kran ki basu pikran tang ban la jing hau pikran tang ban pendu musim pe ba te nga halade himarwe ngan siong pe kumne ban ngai skamru baki pe ba ki ban pe ga ne video kin sa komen hang ne kit pen pau ya kata ka jing keren jonga la ka de ne ka bakla bat la da shisha ki la ba be ne kin pat be kin pen pau ka ne ka comment section jong ne ka video te tang ne ka we ni ki pa ba ku VPP om ni le rung sa ku VP ne de na mar bangi don kamin sim ku ban wan ra ke jing kala bat la da pila ban kanu kanu om ni su ong bai kum ne la da pi penjinjar kanu ber penjar ngin su ong bai kum ne suk kaba ngayap kumusim hapatok banya kaba ngalong kumusim raw hapo gajing sensyar ke jong pi te hapo gajing sensyar ke jong pi am hinmat le ka ba phile rengi pade nginya sya be balada ka pi kanom poi se ka thong ro om kanom myo ban sensyar ke jelar om nre ngan yai but be ye ko PPP lada kadang don ye kanong rim ko bas kem lada kadang yen ha kata kanong rim ka ba ka yele ban pen yo ye jing lai du jong pai ba ban pen yo ye ka jing suk ka jing mentoy ka jing ye ki pai ba lada kadang don ye kata kanong rim ba ngan ye ne ngan mat du ka sentek ngan mat du kisniang ngan mat du ki jing mentoy ki ba pi ai ban pen bi election ban pen bi san snam ngan madu kita dengan yene ber ku PPP bat tangkat nehi ngakran ban ngai scam bagi de jing kran lada kamrung ha phiru kala rung ha pi pet ba pat bat kan long ki jing mentoy sibun ya kan ka jela ka jing tangi ni kenten khublai sibun khublai si jarmu